U Dr. Ricky A J Syngkon, nonghikai ka skulbah North Eastern Hill University NEHU, uba dei ruh u MP ka Shillong Parliamentary Seat, u la pynpaw ka jingsngewkhia ba mih kine ki khynrum khynram hapoh ka skulbah NEHU, kaba la pynlong ïa ki samla pule ban ïakhih shah thngan pyrshah ïa ka rukom treikam u Vice Chancellor u Professor Prabha Shankar Shukla. U Dr. Ricky u la ïathuh ba hynnin ka sngi u la leit sha Delhi bad la dep ban phah ïa ka shithi sha u Dharmendra Pradhan, u Myntri ka tnat pule puthi ka sorkar India, ba un tuklar halor kane ka jingeh ha kane ka skulbah. Kum ban pynkynmaw ba ki samla pule ka skulbah NEHU ki la pynlong ïa ka jingïakhih shah thngan mynta la lai sngi ban pynbor ïa u Vice Chancellor ba un hiar shuki noh namar ka jingkuman jong u ban pynneh ïa u Registrar bad Deputy Registrar, ha kaba ki samla pule ki la kynnoh ba kim long kiba bieit ban bat ïa kata ka kam. Nga sngewkhia kum uwei na ki nonghikai uba don hapoh university ki por ki la leit. Nga kum u tau secretary ruh jong paidbah, ïa kaba nga leh ka long, nga dang shuh na Delhi mynnin. Te nga la ai ka shithi sha u Dharmendra Pradhan, uba long Minister of Education. Te mynnin te ba nga la pynwan noh shane. Te mynne ka dang phah ïa ka shithi sha u. Namar u ruh um don shane, don ka jingïalap election. Te kumta na ka liang ka jong nga, nga thoh ïa ka shithi bad nga la ai sha u Dharmendra Pradhan. Ngan sa share ïa katu ka shithi, sa peit hangtu kaei kaba don ha katu ka shithi kan. Kum kynten kum ka party bad hoi kum nonghikai, ki don ki jingdawa, ngam ong tang ki student, hynrei naduh ki nonghikai bad kito ki bym dei ki nonghikai ruh, ki jingdawa ki long kiba shong ïa. Te bad i ka jingthrang ka jingangnud ka jong baroh kiba don hapoh ka university hi ka long kumno ban tei ban bha ïa ka university. Te bad ban leh kata haba ngi i ki don ki jingduna hangne hangtai, ngi ki pynmih kito ki, ngi kwah ba kin pynbeit ïa ki jingduna. Te ka mut ban ong ka long ïa kano kano kaba ngi kwah ban pynbha, haba ngi i ka don ka jingduna ka jingdukor ïa kata, ym dei tang ma nga, nga ngeit baroh hi ngi don bynta ban ïakyrshan ïa kaba kum kata. Ngi i ba ka jingïakhih jong ka jingpule ka dei ka shlem kaba dei ban don kata ka, ktien phareng ki ong ka environment mo, kaban long ka jingmyntoi ïa ki khynnah ba kam ban don kiwei pat ki jingpynthut. Te la ka long ha NEHU ne hangno hangno ruh, kano kano ka jingïakhih khamtam kaba ki hap ban, ki khynnah ki ban mih na ki classroom shabar, ka long kaei kaei kaba ym sngewtynnat, kaba ktah ïa ka pule puthi, kaba ktah ruh wat ïa ka lawei ka jong ki. Te ngi kyrmen skhem ba kane ka jingïakhih kan poi sha kaba kut shen. Kaba biang, u Vice Chancellor hi un jubab, kam dei ïa nga ban jubab ïa kata.